5 points. Ka Office Kam Jong Research District Officer Lembat Ka Research Station and Laboratories Jong Kathan Kila Rakhe ko World Soil Day 8,000 Arpusa wa East Khasi District. Haba Ajeng Kreni Director ka Agriculture JC Lingdo ila banjur halor ka jingdon kam ban tho ya ka khindo ha ka jing pet ki bubunjat. Ila penslor ru ye kinong rep ban shimi ki sbo ba im ban pen thamai ka khendo bat ban pendunai ka jing pendon kam ye ki sbo dawai ka bobo jing ma ye ka kwat ka kya jo ki brio ba ka jing long ka khendo ha ka ni kisni la pelat ru ka soil health card bat ka link dop halor ka jing shim nuksa ya ka khendo bat la sam ye kinish kinong rep jong ka than bum shibenta ban kinti ka rukom rep ka bane Jing Rakhe ya kani kes la bon snam phila tips pangani soil testing la bon snam ki officer ki staff jong kani ka office ki la wan shekishnong ki jong pi ban lummi ki khndo ban test ki khndo ki jong pi khlang ban test ki khndo ban ki la ju ai ya kani ki soil health cards man usnam ban batai ya phi kumno ban ai ya ban ai sbo kumno ban principal ya ka khndo jong pi